Hadin ga jingwan jong ka isi ke bethamai ha ke HADC ha ke jinglam jong Chief Executive Member oba penia jingsim ka jingkhandra ya ki karkhana ki badan sekathan bernihat bat ter serum kedang beteng nagapor sakapor mentang singipat ki laingut ke MDC ke HADC ki babat ro ya ki tanat baper ha ke HADC ki ba kentup ya MDC kathan oba Victor Rani oba jigur merthong MDC ke Motion Road Baruba Gabriel Walang ubari MDC jong gendong stony kilawan banhiar khandra ya ki karkhana ki badan sekathan Duba bat ka Nowe Hariboi district ki bahab apa ke jingpet jengkemi jong usim karai marwen ha gene ki jinglek hiar khandra ya ki kot kisla jong ki karkhana ki badan sekathan lawan ru ban senran lang da ki pulit enforcement ke HADC ki bor pulit na ka khana para police station ki officer ke HADC nang taru ha ga jinga senran lang jong ki khot ke seng HNYF Northern Region ha ga jinglam jong ba Marcus Martin ubri president na Hariboi district lemru bat ki ki khot jong ne ka seng la ban kedo bahagane ki jinglek khandra Kidon shibun ba ki karkhana ki badan hagani kathan ki de ki bala pensya akerteng ha ki beriu khasi bat ki bala long traipat da ki beriu ki banabar bat gani gala panlong ya ki bor ke district council ban aibet da ke show cause notice ban pentikna lagi te ki karkhana ki de jong ki beriu ki banabar lane ki de jong ki trai jela nabar kumba galong ki nong trei ha ki te ki karkhana ru ki de ki beriu ki banabar bat omdon ki nong trei ki banapo ka jela shushu ha ki katto kane ki karkhana ki nong trei ha ki te ki karkhana marsin yui ya ki jingwan jong ki beriu na district council ki ele ban pedri bat om syam layo ban yakran lande ban tip la ki te karkhana ka don em ya ki kot kisla ban peniat ya ki te kam ki babun ki karkhana ki balalej ban khandra mentak sngi ki di ki karkhana tiliat mau bat jan baro ki karkhana kimbyang ya ki kot kisla kumta nakliang jong ki bor ka district council ki la ai da ka show cause notice ka bala buru ya ka por ka batang nyosngi ban wan mi office ka HADC hanong ba Shillong. In case any surprise visits come from anywhere, it has to be available, right? Yes. Look now, our boss has come. Now it's like comedy, man. When you have nothing, no purpose, nothing to prove who's the ownership of this business up here. Proof, then we have to close. No, sir. We have proof. We have license and everything. No, I don't know, but we don't see that. You see, the thing is, a license was issued to you for this particular business in this particular area. Yes. So that license has to be here, right? Yes. You keep the license at home for what? Right or wrong? Yeah, right. Hello. Hello. Ini lagi factory. Ini tentang trading license. Trading license. Trade license. Kami. Trade license local. इनको का नाम बोलोगे मैं चल, सब पता है सुपरवाइजर है ना? तेरा नाम दे मेरा नाम संजय रॉय। और कुछ आईडी ID. तेरा आईडी आईटी हाँ ada icon minggu simpat biasa tiga Masih dari style itu. siap this then tulisan injection Periksa letter undertaking sedang berapa kali? मालिक शरीफ या हाँ वो वाला कंपनी क्या की मालिक क्या है ये की मालिक क्या है हाँ की मालिक का हाँ
ne kebakongsan hi wan nakabuta ban late jurip ya ketika killing kabadon ki kuari baki kini ki factory crosser baki wei ki badon te kedukan ke berkhaj te ha kanjing late jurip chungi mentasni kadon hi ke jinglap ba don ki bu crosser tambah undon kot undon sla habala wan mangi kilaya phet tikum kita ki ngilap mentakasni bat kane ka jingwan jurip jungi kanlong bet barabor bat nakaling jungi kaladon hi ka jingtmu nadu kini ki por ladet banwan ban jurip ban wat bene lakidon nem ki license kibadai konsil trading license re hadin bangil awan mentakasni ngilap badon kiba don kibom don kiba renew don kibom renew te ya kito barokhat ngila ai ka supos yaki banwan hapo juga news ni ban ai ka report singi laki don ni undon ala ngilap ba undon kumot ngin sim action halor kata ki barokhat em namar ba hadin bangile kilap ba bun kibjum bomjubu ya kikot kisla hapo tu ka jaka mane ham tu hapo factory joki ina tadau ban don undon ngimnang ong re nila ai bet daka sukos notice yaki ba kide ban ai ya ka report hapo ka news ni laki don undon ka trading lesson lada ngilap ba hadin news ni lada kimwan kumut pau ba kindon ya hadin ba ngilap ba undon tengin sim action no halor kata ya halor itu kejingdan menang ai katkum kejing ni khanra jong sam kidan giba pensa katang dikasih garo kita ngin hap pej bahaya kikot kisla lada kadai hak company te ngin hap pej katkum karul jong disconsin la kalong applicable ne ban le trading lesson lane undon kam te kata ngin hap pej hadin bakilawan mi sapo office tigiri ki kuari ba phile checking tasi atu kidan am ka forest clearance kidon kibadon kibom don hiki kot hapo ka office jongki tengim la patay kata